Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Laingot ki Khynnah Ïalehkai Mixed Martial Arts Kajala kilawanra buram da kabakhur Jingjop ha karensan Ïalehkai Mixed Martial Arts balapanya da ka tribe fighting cage ha Arunachal ha kashitrek ujalio 8,000 ahusan kini kilang u Clevin Shai Nongbri kanapi sotun lembat ka Nazarin marbanyang kini kidegi Khynnah ki balasya pentebet hapo ka Bees Fitness Gym hapo ka jing ai jing hikai da unong Ïalehkai bapau ka jela ujef sotun kini ki Khynnah ki lasya jetru ban Ïalehkai sya ka pro cage fight ka ban salong ha urisau menta usnam ha Arunachal We know by submission.